Ha ka jingïalehkai Premier League, ka Bournemouth ka la ïakhaid da mar 1 gol pyrshah ïa ka Newcastle. Ïa kine ki gol la ïoh ban thep da u Sensi ha ka minit kaba 30 bad u Almiron ha ka minit kaba 45. Ha kawei pat ka jingïalehkai, ka Leicester City ka la jop suk da 4 la 1 pyrshah ïa ka Tottenham. Ka Fulham ka la lah ban pynlem da 2 la not pyrshah ïa ka Notts Forest. Ïa ka gol ba nyngkong la ïoh ban thep da u Williams bad ka gol kaba ar la ïoh ban thep da u Solomon. Ka Chelsea ka la ïakhaid da mar 1 gol pyrshah ïa ka West Ham. Ïa ka shi gol jong ka Chelsea la ïoh ban thep da u Felix ha ka minit kaba 16, bad ïa ka shi gol jong ka West Ham la ïoh ban thep ha ka minit kaba 28 lyngba u Emerson. Ka Arsenal ka la ïakhaid da mar 1 gol pyrshah ïa ka Brentford. Ïa ka gol jong ka Arsenal la ïoh ban thep da u Trossard ha ka minit kaba 66, bad ïa ka gol jong ka Brentford la ïoh ban thep ha ka minit kaba 74 lyngba u Toney. Ha ka jingïalehkai La Liga, ka Athletic Club ka la lah ban pynlem da 2 la 1 pyrshah ïa ka Valencia. Ka Sevilla ka la jop da 2 la not pyrshah ïa ka Mallorca. Ka Real Betis ka la jop da 3 la 2 pyrshah ïa ka Almeria. Ka Cadiz ka la lah ban pynlem da 2 la not pyrshah ïa ka Girona. Ha ka jingïalehkai Indian Super League, ka FC Goa pyrshah ïa ka Mumbai City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka FC Goa ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 5 lyngba u Noah. Bad dei ha ka minit kaba 18 ka Mumbai City ka la ïoh ban siew kylliang ïa ka shi gol jong ka FC Goa. Bad ha ka minit kaba 40 ka Mumbai City ka la ïoh ban thep ïa ka gol pyntlap lyngba u Pereyra Diaz. Bad ïa ka bol la ïarap pynbuh da u Chhangte. Bad tang hadien 2 minit ka FC Goa ka la ïoh ban siew kylliang ïa ki ar gol jong ka Mumbai City. Bad ïa kane ka gol la ïoh ban thep da u Fernandes. Hynrei tang 2 minit ka Mumbai City ka la tam biang lyngba ka gol jong u Stewart. Bad ha ka minit kaba 71 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Chhangte, ka Mumbai City ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw. Bad ha ka minit kaba 77 ka Mumbai City ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba san lyngba u Wising. Bad shuwa ban kut ka jingïalehkai, ha ka minit kaba 84 ka FC Goa ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba u Fernandes. Lyngba kane ka jingjop ka Mumbai City ka dang bat ïa ka record kum ka team ISL ba nyngkong ka bym pat ju shah rem ha ka jingïalehkai ISL. Kumjuh ruh ka bat ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point. Katba ka FC Goa ka dang don jingma ban ïoh rung sha ka playoff. Ha kawei pat ka jingïalehkai, ka Bengaluru ka la lah ban pynlem da 1 la not pyrshah ïa ka Kerala Blasters. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Bengaluru la ïoh ban thep ha ka minit kaba 32 lyngba u Roy Krishna. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, ka Dortmund ka la jop da 2 la not pyrshah ïa ka Werder. Ïa kine ki ar gol jong ka Dortmund la ïoh ban thep da u Gittens bad u Brandt. Ka Union Berlin ka la lah ban pynlem da 2 la 1 pyrshah ïa ka RB Leipzig. Ha kawei pat ka jingïalehkai, ka Bayern pyrshah ïa ka Bochum. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Bayern ka la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 41 lyngba u Thomas Muller. Bad ha ka kylla miet kata, ha ka minit kaba 64, u Coman u la ïoh ban thep ïa ka gol ba ar na ka bynta ka Bayern. Bad ha ka minit ba 73 lyngba ka penalty, ka Bayern ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai. Lyngba kane ka jingjop, ka Bayern ka nang neh ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point, ha kaba ka tam tang 1 point ïa kaba wan ba ar. Ha ka jingïalehkai Serie A, ka Atalanta ka la lah ban pynlem da 2 la not pyrshah ïa ka Lazio. Ka Roma ka la ïakhaid da mar 1 gol pyrshah ïa ka Lecce. Ha kawei pat ka jingïalehkai kaba kham shongshit hapdeng ka Empoli pyrshah ïa ka Spezia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Empoli ka hap ban ïalehkai tang 10 ngut hadien ba u Parisi u la ïoh pdiang ïa ka red card ha ka minit kaba 21. Bad ka Spezia ka la ïoh ban thep ïa ka gol ba nyngkong lyngba ka penalty ha ka minit kaba 25 lyngba u Verde. Bad ha ka minit kaba 31 sa shisien u Verde u la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Spezia. Hynrei ha ka minit kaba 49 ka Spezia ka hap ban ïalehkai tang 10 ngut hadien ba u Esposito u la ïoh pdiang ïa ka red card. Lyngba kane ka red card ka la pynïoh bor biang ïa ka Empoli. Bad dei ha ka minit kaba 71 lyngba u Cambiaghi, Empoli ka la ïoh ban thep ïa ka shi gol. Bad shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 4, ka Empoli ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhai lyngba u Vignato. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 ka Marseille ka dang bteng ban khur ïa ka jingjop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Clermont Foot da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Marseille la ïoh ban thep da u Alexis Sanchez. Lyngba kane ka jingjop ka Marseille ka la kiew syndon sha ka kyrdan ba ar ha ka miej ïakheiñ point. Ha kawei pat ka jingïalehkai ka PSG pyrshah ïa ka Monaco. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Monaco ka la ïoh pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 4 lyngba u Golovin. Bad ha ka minit kaba 18 lyngba u Ben Yedder ka Monaco ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar. Bad ha ka minit kaba 39 ka PSG ka la ïoh ban thep ïa ka shi gol jong lyngba u Zaïre Emery. Bad shuwa ban kut ka kylla step ka Monaco ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba u Yedder. Kata ha ka minit kaba 45 plus 2. Ko lyngba kane ka jingjop ka la ïoh ban kiew sha ka kyrdan ba lai ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai final jong ka FIFA Club World Cup ka Real Madrid pyrshah ïa ka Al Hilal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai Vini Junior u la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 13 na ka bynta ka Real Madrid. Bad ha ka minit kaba 18 u Valverde u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar. Bad ha ka minit kaba 26 ka Al Hilal ka la ïoh ban thep ïa ka gol ba nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u Marega. Bad ha ka kylla miet lyngba ka gol jong Benzema ka Real Madrid ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai. Bad ha ka minit kaba 58 u Valverde u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar bad kaba saw na ka bynta ka Real Madrid. 5 minit kata ha ka minit kaba 63 lyngba u Vito ka Al Hilal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar. Bad ha ka minit kaba 69 u Vini Junior u la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar bad kaba san na ka bynta ka Real Madrid. Bad ha ka minit kaba 79 u Vito u la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar bad kaba lai na ka bynta ka Al Hilal. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la lah ban jop ka Real Madrid ha ka sien kaba san ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka jingïalehkai FIFA Club World Cup.